Khublei ïa phi baroh, khamtam eh ïa ka channel jong i Bah PS, PS Lyngdoh, iba la ai ngi iwei pa iwei ka lad ba ngin pynpaw ïa la ki jong ki jong ki jingsngew jong ngi halor kane ka jingkylli. Hato lah kaba ai jait sha u kpa lane lah kaba ai jait sha ka kmie? Shuwa ban poi sha kane ka phang, ngan pynithuh shuwa ïa lade, ka kyrteng jong nga ka dei i Risuklang Lyngdoh Marshillong. Te na ka liang jong nga, nga sngew dei bad nga sngew ïahap ban kyrshan ïa kane ka phang ba lah kaba ai jait sha ka kmie ban ïa kaba ai jait sha u kpa. Balei lah ban ai jait sha ka kmie ban ïa kaba ai jait sha u kpa? Ngi tip ba ïa u shynrang ngi ju ong barabor u dei u khat ar bor. U la dei lypa ruh u khlieh jong ka ïing. Man la ki ïing ki sem ngi ong beit u kpa u dei u khlieh jong ka ïing. Te u kpa u la ïoh lypa ïa kata ka bor u khlieh ïing, ba u la ïoh lypa ïa kata ka bor khat ar bor. Te shisien la sah lang hi ha ïing, kan don beit ka jingïaat, ka jingïakynad, ka jingïahuri hura, ka jingïamai, ka jingïania, ka jingïapher jingmut. Te shibun mynta hapdeng jong ki u tnga bad ka tnga kim lah ban pynïasngewthuh jingmut. Ki don hapdeng ka jingïapher jingmut. Te lada kim lah ban pynïasngewthuh jingmut, mut mano ba shem jingeh, ka dei ka kynthei kaba shem jingeh, namar balei aïu u shynrang u don uba, u shynrang u don ka bor kaba kham ha khlieh duh. Ka long kaba bakla ban ai jait sha ki shynrang na ka liang jong nga, nga ong. Ka long kaba bakla, namar balei aïu, to ngan ai nuksa mynta kawei. Shibun kawei ka ïing ka sem. Kawei ka ïing ka don san ngut ki khun. Tang kynthei suda. Te ynda la heh la san kitu ki khun, ynda ki la dei ka por ba kin leit ïing briew, hato phi pyrkhat ba tharai kitu ki san ngut ki khun kynthei kin ïoh ïa kajuh ka jait? Nga tharai em. Lada ka lah ban long kumta te ka bha eh. Lada ma ki baroh san ngut ki ïoh ïa kajuh ka jait, kin ym ïa poi kha shuh ba katu ka jait kajuh. Hynrei ka lah ban long kumne. Ka khun kaba nyngkong ka lah ban ïoh ïa ka jait A, ka khun kaba ar ka lah ban ïoh ïa ka jait B, bad ka khun kaba lai ka lah ban ïoh ïa ka jait K, bad kumta ter ter. Te ki lah ban shisien ba la ai jait sha u shynrang, ka kynthei ka hap leit bud ïa u shynrang. Te lada u shynrang mynta u ïalam sha jngai, te kin ïa sah jngai, ka khun kaba nyngkong kan sah sha jngai, ka khun kaba ar kan sah shawei, ka khun kaba lai kan sah shawei, bad kumta ter ter. Te ki khun ki ksiew jong ki hadien, hadien habud, namar ba kim tip ba ki kmie jong ki, ki kmie jong hapdeng jong ki ka dei ba ki kha, ki mih na kajuh ka kmie. Te kumta ka don, kan sa don hapdeng, kan sa poi ka por ba ma ki kin sa don hapdeng, kin sa ïa poi kha poi man hapdeng jong ki. Namar ba kim shym tip ba ka dei ba ki wan na ujuh u symbai. Nga lah ban ong. Te ha ka riti dustur jong ngi Khasi, ban long kumta ka dei ka sang, ka dei ka pap ka sang na ka bynta jong ngi Khasi. Kumba ngi tip ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi, haduh kat kine ki sngi kiba mynta ngi dang ong ba ka jaitbynriew Khasi ka dang dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi dang ong ka ri tip briew tip Blei. Phin shem ha kiwei kiwei ki jaitbynriew, lada ki kha ki khun ki kti ruh, ki kha ki khun kiba kumne kumtai, ki khun kiba kham pher na pdeng na ki para khun. Nga lah ban ong ïa kata namar balei aïu, phi lah ban shem ba kawei ka kmie ka kha ïa ki khun haduh khyndai ngut, 10 ngut, 11 ngut, 12 ngut teng teng shisien kha. Hato ka long mo kaba suk ban kha haduh 12 ngut, 10 ngut shisien kha ïa ki khun? Te phi lap ruh bad shem ruh ba ngi kha ïa ki khun kaba don tang kawei ka khmat, lane ar ngut ki khun kiba ïa bit lang ki kti ki kjat lane ka khlieh, kaba ma ki ki ïaid ki shem jynjar wat tang ban ïaid wat tang ban ïeng. Te kane ka la pyni lypa ïa kaei kaei ka dak ka shin kaba ngi la kum leh ïa ka pap ka sang. Nga pyrshah ïa kane ka phang ban ong ba ka lah ban ai jait sha u kpa ban ïa kaba ai jait sha ka kmie. Lada ngi ai jait sha u kpa, shu mutdur mynta, ngi kum ki Khasi, ïa ka kmie jong u kpa ngi ju khot mei kha dei. Ïa ka kmie jong u kpa ngi ju khot mei kha. Shu mynta lada ma ngi ngi ai jait noh sha u kpa, ïa ka kmie jong u kpa, jong i pa jong ngi, hato ngin khot shuh kumno? Ngim dei shuh ban khot mei kha, namar ngi la dei kajuh ka jait te. Hato ngin khot noh ïa ki, ïa i mei ïit, ïa ki baba shipara bad i pa, ngin khot shuh kumno? Ha ka jingshisha ngi dei ban khot kha, hynrei ngim dei, hynrei lada ngi ai ha kajuh ka jait pat, ngi la long kumba ngi khot nah nah, ngi khot mei nah mei san ïa ki. Bad ka kyrdan kpa ruh haei shuh kan don. Namar ba i mei bad i pa i la dei kajuh ka jait. La long kumba ngi ong ïa itu, ïa i pa jong ngi, la long kumba ngi ong mama. Namar balei aïu, i mei bad i pa ki dei kajuh ka jait. Hangta lei lei ka kyrdan kpa ka kham poh shuh shuh bad ka la jah ka kyrdan kpa. Namar i mei bad i pa ka juh ka jait, ki khun ki kham rit, u kpa u kham heh, te ki khun ki khot noh ïa u kpa mama. Hangta ka kyrteng kpa ka la jah shisyndon. Te kumta nga pyrshah jur ïa kane ka phang ban ong ba ka lah ban ai jait kpa ban ïa kaba ai jait sha ka kmie. Ki don ki briew kiba ong ba hana ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ka jaitbynriew poh, ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ba poh namar balei ïa u, ba u shynrang u dei ba poh namar u khlem ïoh ïa ka jait. Hynrei nga pat nga ong em, u shynrang ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi um dei uba poh. Namar shisien ba u shynrang u la mih na la ïing kmie, u dei ban don ka nongrim kaba skhem. U dei ban wanrah ha ïing jong ka tngai ka nongrim kaba skhem, khnang ba un lah ban long kum uta u rangbah uba shisha. Nga ong ha phi ba nga pat nga ong ba u shynrang, ïa ki shynrang kiba poh ha ka ri Khasi jong ngi ki dei kito ki shynrang kiba wan ha ka ïing jong ka kynthei, kibym shym don nongrim ei ei ruh em. Ta ka daw ka kynthei bapli kan leh kumno, ka hap ban shim ïa kata ka nongrim kaba khia, ka hap ban bah khlieh lut na dong sha dong ïa baroh ki kam ki jam. Bad kam banse ban shim ïa ka kyrdan kaba kham hajrong ban ïa u shynrang. Dei na kata ka daw ba sa ong ba u shynrang u kham poh ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Hynrei nga pat nga ong ba u shynrang u dei u shisha uta u rishot ba skhem jong ka ïing ka sem. Lada khlem u shynrang ka ïing ka sem ka long kaba synjor nga lah ban ong. Phin shem bad lap bad ki khun ki kti lada ki leh bakla ïa kiei kiei, ka kmie teng teng ka la sneng ka la hikai ïa ki tang ba ki sait lah ïa ka kmie. Hynrei kynmaw ba tang u kpa u tang shu peit tang da ka khmat ki khun ki la tieng namar u don shisha kata ka main rangbah. Nga ong biang shisien kyntang ïa wai, nga ong biang ba naduh ban hyndai ki kmie ki kpa ki ju sneng ki ju hikai ïa ngi ki khun ki kti. Khun, peit kane ka ktien tymmen, ka ong kumne ka ong kumtai. Phim dei khun ban sait lah ïa ki, namar lada phi sait lah ïa ki ktien tymmen kan sa wan jia kaei kaei kaba sniew ha ka jingim jong ngi. Hynrei shu mutdur phi kat ïa kata ka tang, kat ïa kata ka suit ka shor kaba la kyntang dan mynrem u tymmen u san jong ngi, u mynhyndai jong ngi u la suit la shor ba ïa ka jait ka kynja dei ban shim na ka kmie. Hynrei lada ma ngi ngi pynkylla noh mynta kyndit kyndit, te shu pyrkhat bad shu mutdur kaei kaba wan jia ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Te sa shisien nga kyrshan biang ban ong ba ka lah ban ai jait sha ka kmie ban ïa ka ai jait sha u kpa. Khublei shibun.